Shubor nakaslem jong unong san hima. Unong yalam ka United Democratic Party ubadeiru umintri ka sarkar jilla uba polling do henne kasngi habakren bat kinong tho khubor halor ka article lais pa nyopwe uloong haki jilla ki badan kanie ka an uyo I ba ka 6 schedule kam don shu kom ka jilla Mizoram ka badan ya ka an lais pa nyopwe ki district council ki badan hangtu ki deino na ka benta ki wei pat ki jat benriu latno ki jat benriu Mizo Ulakin tu ban khamsha ya ki padba ladakin pule ya ka record jong ka assembly library batkin lap ba ya ka jingpins kam jingmut bawanra da uba arden ban pintri kam no ya ka laispa nyopoi ha Meghalaya house nem ar haja khatsan ka ba wanra ya ka ne kamat hapo ka yeng dorbar bat uba polling do ude uwei uba shimbenta ban ya tai bat persha ya ka ni ka jingturwa jong u ban wanra ya ka ni ka article laispa nyopoi ha ka jilla halor ka nongrem bat ka jingdon ya ka 6 schedule kala khlan lupa shu uba pol uloong ba haba ka sarkar padeng ka pentre kam ya ka CAA ka jilla Meghalaya kala na ka jing pentre kam ya ka ni ka an namar ka don ka 6 schedule haki kendiat sngi na kaleng joka Voice of the People Party kala le keleng saudong but haman ki jaka bakile jala election kiju keren halor ka 3 article 371 de dang hingini ki kendiat sngi pat gela pelat kan manifesto jongki bat hapo jongka ki klem thap lang ya gani ka article 3 kani kamar ka baki pensngau sipat ba te kumno pisngau ha bai de bat kani am ka shitomina bangan ong AA halor ka manifesto jongki namar kata la long ka kam yeng ke jongkiendre ka ba ngat kan bat na man ha ni kolong ba haki state ki ba ka 371 ka trikam ka 6 schedule ka trikam show haki state kum ka Mizoram ka ba la cover da ka 371 ki district council ki badan hantu ki dei no na benda ki wepat ki try ki don't lightly ki ADC ha Mizoram but kini ki dei ki ADC jong ki wepat ki jat nre like na ki Mizo namar yaki Mizo la cover daka 371 te kan khamsha ye ki pa la dakin pule ya ki leklemba ka ki records jong assembly library but kinlap ba ya resolution ba la move da ba arden basayman ban rekam no e ka 371 Meghalaya Kakasnem Arjar San Laura Eganika Mat when debate about assembly, but Nade way Nakibra Shimbanta Hakatu debate, Ban Persha Ya Kane Kajin Terwaju, Banwanra Eka 371, Halor Kanorem Kabangasno, Ban Namarba, Kasik Sinun Kala Halupa, Bat Kala Eda Egi, Nim Na Ban Briang Yaka 371. Di Katagade Giju Kastan Kaba, Narapipek, CM Uba. Rem juga council ba selalu ulakren bala dapin puli ya ki record jong ki debate sapo assembly arajar katsan daru ngalakren ya kan kita wat pampilat ya kan ni ba ka an ke ba klan bor ba ke ba ka union government ka NDA kelawan ra ka ide ba ka CAA kaba ningko gadi ka CAB bat ndakla kelaan ka kela ka CAA bat kani ka CAA kam trekam ha Meghalaya halor ka nongrem ba area like na ki lightly ki normal areas ha social baro ka Meghalaya ka dei ka scheduled areas kumno ki kela ki scheduled areas namar ki dei ki area ba ha pa ka jingina joka 6 schedule diban khura ya kata te kalong Bopen pra yau mau nongrim tu bayi ni.